long ka jingsah kynmaw ba khraw khamtam ïa ka ïing ka sem jong u Doktor D.D. Lapang bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Hadien ka jingangnud jong kawei ka kynhun ïa kaba la tip ka Young Minds Association ban shna bad buh ïa u mot sah kynmaw ba shi rynïeng jong u Doktor D.D. Lapang ha Ri Bhoi College, Nongpoh, Ri Bhoi District, halor ki matti jong u kum u nongïalam ba radbah jong ka jylla Meghalaya, uba la long teng ruh u Myntri Rangbah san snem kynthih. Mynta ka sngi jong ka 13 tarik u Rymphang 2024, ka Young Minds Association ha ka jingïalam jong u Bah Eason A. Hing, uba dei u President kane ka kynhun, ïa kaba hashwa ban plie ïa u mot, kane ka kynhun ka la pynlong ïa ka jingñiah bike jong ki dkhot ka Young Minds ïa kaba la sdang na Circuit House haduh ha ka jaka ba la pynïeng ïa u mot dur jong u Maheh Doktor D.D. Lapang ha Ri Bhoi College. Ha kane ka sngi la wan ban plie ïa une u mot sah nam ba shi rynïeng jong u Doktor D.D. Lapang da u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla kum u kongsan, nangta ka Doktor Ampareen Lyngdoh, kawei na ki myntri sorkar jylla, ki arngut ki MLA na Ri Bhoi, kiba kynthup ïa u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency, kum u symbud kongsan, u Bah Charles Marngar, uba dei u MLA bad MDC ka Mawhati Constituency, ki officer sorkar na ki tnat bapher bapher, ki seng bhalang, ki bor pynïaid ka Ri Bhoi College, ki dkhot jong ka Young Minds, ki bahaïing hasem jong u Maheh D.D. Lapang, lem bad kiwei kiwei kiba la wan ban sakhi lang ha katei ka sngi. Paralok baroh, wan hangne, ki khun, ki hajar jong ka dong Ri Bhoi Baieit, jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Nyngkong nyngshap, pynpaw ïa ka jingkmen ba ngi ïoh ban ïakynduh kumne ha kane ka por. Ai ka jingsngew kyrpang ïa i Mister Prestone Tynsong, u Symbud Minister, Deputy Chief Minister jong ngi, iba la ïashah ban ap slem slem kane ka meeting ba slem. Nga la mutdur naduh ba sdang, nga ong ba Bah Prestone in shitom ban ap lada bun eh ki jingshim bynta, ki jingkren, bad ba ki dang donkam bun kiwei pat de ki committee jong ngi. Te hynrei lada shah khublei shibun President, bad nga sngew ba ngan ym lah ba ngam dei hi ruh ban kren shibun eh ha kane ka sngi. Ka don ka sngi haba ki rangbah jong ka seng Young Minds. Ki wan ki Young Minds, ba lai ngut ki wan. Ki ong ngi, ngi don ka kynhun kaba ngi khot Young Minds Society. Te ngi wan ban pan ka bor na phi ba phin ai hukum ïa ngi ba ngi lah ban tei ïa u Moit ba ngin buh ha ka jaka kaba ngi sngew ba kan long kaba beit. Nga kylli kaei kata ka ïong mai. Ki ong ba ngi dei kumta kumta. Nga thaiñ Bhoilymbong ka dei ka headquarter jong ngi. Ong mynno phi la seng ïa kane? Ki ong ka la don naduh 2017 ne shuwa kata ter ter ba ngi la don la kham slem. Te nga ong ka jingwan jong ki ka long ban ai bor ba kin shna ïa une u mot ba kumne. Te nga ong ba ngam da dei ma nga ban ai bor lane ban leh ïa kata ka kam. Hynrei ïa kaba phi sngewdei ma phi ban ïaleh, phi don marwei ne ar ngut lai ngut kata kam tip, kaba ban ong ba long nym long ban leh ïa i ban buh ïa i kata. Ngam don ïing object ïa kata, bad ba ha kajuh ka por, nga ïathuh ïa kano kano kaba phi don kumta namar ki la don kiwei ruh kiba kren shaphang kajuh ka subject, tang ba ki la ong ba ban pyrkhat ïa kata ka rukom. Te na nangta ba dei ki wan hadien ki ong ngi la don bun kine ki leading NGO, bun kine seng balang kiba kham khmat na ka dong Ri Bhoi, ki sngew kwah ban leh kumta. Te nga phi la don kumta, te phi lah ban pynrung lang ïa kata ka kynhun. Sa ïaleh da kata ba kan ym mih ar lai saw tylli ki tum ki jait ki kren kumta. Ha ka jingsngew jong nga, te nga sngew ba ngam dei ban leh ma nga, ngam dei ban ong nga da thong da ka pisa lane ba ngan leh da kino kino ki jingïatan briew ban pynïoh ïa kata ka dur kumta. Te hynrei ngi long em. Ngi pynta ba phin ong hooid ïa shaphrang, ngi la tip ma ngi ban kynduh ïa ki para seng bhalang jong ngi, ngi la kynduh ma ngi ban kumno ban wad ïa ka dur ka sep jong ngi, bad ba ngin pynlong ïa phi ba phin long u nongleit khrong pisa ban pynlong ïa kata ka kam jong ngi. Ong kata ka long kaba sngewtynnat shibun eh, te leh ma phi tang ma nga, ngan ym mih khmat, bad namar ba nga la shakri ïa kata, ngam shym shakri ïa kaba rieh, nga ïaleh ïa kaba paw, bad ïa kaba tip, bad kaba shakri, ba nga la leh ïa kane ha kata ka mon sngewbha jong nga bad ka jingsngew jong nga ba U Blei u la buh ïa nga ha kane ka pyrthei ban leh ïa ei. Te la ïa kumta ter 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 ter, te nga ngam shym mih khmat shuh hadien kata. Na hadien katto katne ki la ong ba la peit ki jaka ban long ka jaka kum hangta hapdeng DC office, ka khim ka jaka, kam don ka jaka ter ter, nangta ba dei ka jingdon ki bynta tang dei tang ki ka seng jong ki sorkar, ka sorkar ne tang mano ne, ka bun ki seng balang la wan lang shakhmat. Tang la lah ban ïateh ma phi te ka sngewtynnat tang ba nga sngewbha ba nga ngan ym don ktien ta. Ki leh kumta ter ter bad ki la lah ban long ïa kane long ha kane ka dur. Te namar kata nga kwah ngan kren ruh ba ngan ym batai lut ïa lade baroh. Nga sngew ba phi la ïaishah shibun eh ba phi la ïaishah kane ka jingkren. Mynta kane ka sngi mynta nalor ba ngi ïoh ïa u Prime Minister, u Prestone Tynsong kum u Minister ba don khmih ïa kane ka district jong ngi ha kine ki por, u dei peit ka district baroh kawei ban rai la shim ïa kane ka bynta kaba dei bad kine ki subject kawei dei shane, la leh kumne ter ter, ban ïoh kane ka kabu mynta ka sngi, ban ïoh lang nalor ïa i Bah Prestone Tynsong, iba la ju long ha kine ki jaka, ngi da trei bad i, naduh la slem ba, bad nga sngew ba ka long kabu, ba kynduh ruh ïa Doctor Ampareen hangne, ïa Ampareen i, kynduh Bah Meron Bon, nangta kynduh ruh ïa ki, kum Reverend B R Pongshong ne ïa wan kren, Charles Marngar don, nangta Kong Leuke Blah, nangta nangta don sa shi jaka, ban treikam, nangta don u Lam, u Lam, nangta GS Shalak, bad kumta u Bah Niki kum u briew ba la ai state ka report mynne. Te khublei shibun eh ba phi la buh ïa kane ka sngi ba ka long kumne. So far haduh mynta kane ka jingkut jong phi ka long successful. Namar ba kane ka long tang ka jingkynduh ïa ngi, ïathuh ïa kiei kiei ba hynrei ïa ka function kaba ban weng ïa kato, ban weng ïa kato ka jingkah jingkap te ma la dep leh. Bad la ïeng u statue hangto, ka shi ba dap shi ba uto u maw hangto ba ka la paw ka dak ka don la dep. Te khublei shibun eh ba kane ka sah ka jingkynmaw ka long very exceptional, kaba mynne ki veteran jong ki kham leh. Nga ruh ong tang mynne leh burom kumno haba nga im. Em, lada phi mynjur, ki kwah ban buh ïa phi ka phi dang im. Da phi la ïap, te ngi ruh nga long interested tang. Dan te kata rukom jure, kata lem, shu ong yes, kata ki nga leh, ngi te la leh, kata, baroh, ha ki jingshisha, nga la don ïa ka jingmut lynter, ba ka poi ka por, ba ka shong thait noh. Namar ka poi, ha jingkun ka poi, ha snem 90, ba nga la ong ha ki paralok jong nga, ha ki ruh ki nongïalam ruh, ba Prestone ruh ong, ha u Chief Minister ruh ong ba, ka por ha kaba lehse ngan hap ban shong thait noh, ban nang pynlong noh ka jingshakri ba jar jar, ïa kumno ngi ju leh, nga lah ban ïa don ha ki jingshakri ba ki nongïaseng ba lang kine kitai, hynrei ngan ym lah shuh ban shim ïa ka responsibility kumba ka dei ban shim hangta. Te khublei shibun eh, nga nongkren slem mynta hangne, nga rai khublei shibun ba phi la wan hangne, ngi phi la pynlait ka por ïa phi, kam long kaba jem ban bat ïa ka sngi, ban bat ïa ka por, ban poi hangne, bad ba kine ka history, kaba la long nga ngeit ba ka Young Mind ka la duh ki recording officer jong ka ha kane ka por, te ka jingkyrpad jong nga lehse kiba ïeit kin hap jingmut ba kito ki recording jong phi, ki la leh ha ka jingim jong phi, ki record jong phi, ki long ki record kiba kordor eh, lada ka nang da ka long ka ïing jong nga, lada na Young Mind, ka long da ka Reporter ba kin long ïa kine ki thuk jong ka jingkren, na kito ki recording jong phi, kin hap ban tuh, nga shu appeal ïa phi, sngewbha ai lem ïa kito ki record ki jong phi, naba iwei ruh ki lah ban ïoh jingsngewthuh ha kaba kwah ban pynlong kane. Ki don shibun ba kum kine ki ban ïakynduh, ba nga la kawei kaba nga mut ban ïathuh ïa phi ka long kumne. Nga ha ka jingtrei jong nga hi ngan pyrshah ïa u la ïa nang ba ngan ym ong ba ka jong nga, i kyrshan ïa nga, u dei jong nga. Hynrei ka long ba ngi kwah ban shakri. Te nga jar jar ngi shakri, bad ha ka jingshakri jong nga la lap ba ki don ki jingdonkam ïa ka jingshakri ka jong nga ha kiwei ki jaka. Nga ïa ki kum kawei ka nuksa. Nga leh, nga ka jingleh ïa jong nga shane shatai, ki don kiba ai ïa nga ki awards, ki don kiba ai ïa nga ba ki sngewbha ban ai, te ki degree, ki la ban ai ka ter ter wan, ban ai tu ïa kum khyndai spah ka jaka, ban na Bangalore, nangta Malaysia, ba jaka ka Malaysia, ka kiwei ki jaka, wan shabar Kerala, ka wan sha kiwei ki jaka, ki wan sha Assam, nangta sha Kolkata, ter ter, ki la ïa ka don namar kata history jong nga ka la shu khleh hangto hangto hangto. Te nga sngew ba, nga sngew shibun ïa phi ba phin ñiewkor katta katta ïa kane ka jingshakri barit jong nga. Bad nga pyrshang hi ban leh kumta, nga ju don ka jingkwah ban ong ba tang kane te ngan khein noh, ka don ka jingthait ha ka jingshakri, ba ka don ka jingthait, khamtam ba nga teng teng haba la aiti lut ha kane ka jingshakri, don wat ha ïing ruh teng teng ki kren lynda, ki kren shisha, ïa ma phi te da phi ïoh ban shakri wan ki paralok te ka bam ruh kren hi, nangta ïa ka bam jana ha ïing te ruh ka bam shuh, ong kumta, te nga sngap hi namar ba ngam lah ban ïehnoh te, te kata ka rukom, kata ka la ïa kata ka. Hynrei kawei kaba shait shon ma, pon nga ka long ba, nga don ka poi ka jingong ba, nga dei ban shakri ban leh ïa kato, nga dei ban leh kumto. Haba ngam lah shuh, nga ong te ba shu thait noh hi. To ne ka don ka jingkren hapoh jong nga. Ba kata ka jingkren hapoh jong nga ka long hadien ba nga ong te ba thait te noh. Ha ïing um ïoh shuh ban bam jala ki kum sti, um tum ta, um ïoh shuh kata, um lah ban ïoh nga, wan kata nga ïoh ki jingkren hapoh ka ong. La kha ïa me ban shem. Kong, mano ba kren, kumno ba kren, tip te ba, ka shu kata. La kha ïa me ban shem. Te u tau ïa me, te u dei detail pang te mano ma te. Ba teng teng na kla. Kane ka jingong ba, you are born to serve. Te ba ong you are born to serve, la kha ban shakri, mano ban shakri, men phah, men tip, ïano ban shakri, men tip, lano ban shakri, men tip, ba tang kawei ka khun ka long ba la kha ïa me ban shakri. Te namar kata, nga sngew sheptieng ban ong ba nga sangeh noh ka jingshakri. Namar kata, lada nga don hangno hangno, nga don bad ka party, nga don bad ka, nga don hangno hangno, nga pynshai leh ka. Namar kata, ki paralok, nga hangne haduh mynta ruh, nga sngew kumba ïa ong na ma phi, ba na mynta ka ri, ba ka jaitbynriew, katba ka dang ïaid ka thied snam, ha ki thied snam, ha ka doh ka met, ha ka jingsawa, kaba ong me dei ban shakri. You are born to serve. Ha kata ka dur. Nga shu ong ïa kine, ba kata, ba mynta nga sngew shu bun eh, ba kine ki lok kiba la ïoh ban ïa trei lang. Ong Bah Meron ba ong nangta, nangta u Charles Marngar, uto kiba la ïoh ban donkam trei lang, kumta ki la kren ruh kine kiba hap man bun sa ki Bah Tiki, ki Bah Tiki, ki ong ki pule shi bun eh, ba ka rung ha ki snam jong phi, ba phin ïohsngew ïa kata ka jingsawa, you are born to serve. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ki sngi jong nga ban ïaid slem kim bun shuh, nga ong nga, ka long tang ba namar kata ban shongthait lade hi, ka bor ban shongthait lade hi, hynrei kata ka jingong ban shakri, imat kam kut lano lano ruh, katba phi dang don kata ka jingsawa, ïa ka jingong, you are born to serve. Te nga ai khublei shibun ïa kane ka sngi bad nga ai khublei ïa ka jong Bah Prestone, bad government bad kiba ki dang pynai kam ïa nga hangne tai, nga dang ïoh ban ïoh lad kumne. Khublei shibun ïa kane ka kam jong phi, nga mynta ngan ym trei slem hangne, nga ai khublei shibun ïa kine ba wan, nga ai khublei shibun ïa phi ba shah shuwa ka dong ta bad to ngin pteng ban shakri ïa ka dong Ri Bhoi, ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri baroh kawei, namar la kumno kumno ka pyrthei ka lah ban ïaid ban no ban no, hynrei ka jingshakri ba kordor ka don ha u nongïalam u nongdie jong ngi, U Trai Jisu, u long uta uba sngewkhia ïa ngi bad u ban tip ïa kaei kaba ngi donkam. Namar kata, haba katto ka wan ka jingkhot kaba ong ban shakri, kaba i mei ha ka jingong jong ngi ïa nga, khun, ka jingmut jong nga ïa me te nga don ha ka jong. Ei kata. Nga te nga mut ba me lei long pastor. Jong. Te nga ong ba kata ka dei hi. Te ngi ne kren ma da la kam rangbah ma te. Te nangta nga ïoh nga ka jingong jong nga ka long ba nga long shakri, nga long ban shakri, nga long kum pastor. Nga lah ban ïarap kaba lah kane katai, kaba dei tu kane katai. Hynrei lada nga long u MLA, nga lah ban ïarap ïa kiba pang, kiba thait, kiba bukta, kiba shakri ha ka niam, ha ka ter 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 ter. Ngam tai me ha ka jingkren na ka por nga la poi ban long MLA, iba ïa ong kumne. Ïa ong shane khun, nga te nga la batai ba nga kwah ïa me ba men long u pastor. Hynrei me la ai shibun jingbatai. Kiba me la kham shemphang ne kumno, na em u ïoh nong nga, hynrei me shemphang ma nga, ïa kata la ba phi ïa dien, ba u ïoh ong to, ma me, tang kawei ka jingkyrpad jong nga ïoh, ba men ym jngai na U Blei. Ma me dei ba, i shakri ba, shakri dei ba me, jong ngi ne sa, ba teng, te, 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 te long ta te, te long ha ka dur ma kata, nga leit sha kane ka jingshakri ïa ka ri ruh. Ngam nud ïa jngai namar la kular ïa me ba ngan ym jngai, ïa un ym jngai na U Blei ba ne kumta. Te nga ai khublei shibun ïa ka sngi, ba ngan ym slem, nga kwah ban ïoh khubor ba kham kyrpang, ba kham thait, ba kyrson, ba nga ai ka jingsngew ba shisha shisha ba Prestone Hawar im shym ïoh ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka snem ruh na ka jingshakri lang. Nang poi hangto don hangto, nang leit shato don hangto. Khublei shibun ïa phi ruh baroh, kawei pa kawei ka mynsiem, nga khublei ïa phi, phi wan mynta lehse ka jingbym biang ka don, ka jaka kam biang lehse, kaba ka dei phi wan, phi wan tip, ba shu ïa lok ba ïeit. Ngin shakri, to ngin shakri, ngin shakri. Sa ka sngewsih sngewsih khmat ïa no ïa no ruh. To lai ba ka don ka jingkhot na syndet jong ka jingtip ka jingkyrpad la ha ïa me ban shakri. You are born to serve. You have to continue to serve and to serve under one God, one Savior, one Creator, and that is God, and God's Son is our Savior, Redeemer, and the all Savior of the world, high up in the sky and deep down on the ground. Khublei shibun ïa phi baroh, nga khublei ban ïa tang hangne, khublei kyrpang Bah Prestone, bad kine ki long MLA, bad ki briew shakri jong ngi ngai, da ka jong nga khublei ïa phi, ki long kmie ki hep ki rit, kiba hi nga sem jong nga, da ka nga khublei. Khublei shibun baroh, U Blei un ai ka jingkyrkhu ïa phi ruh, khublei shibun. Te nga ngam poi pyrkhat ïa kano na ïa u ngam da sngewthuh bha. Ban wan ban ïakren bad phi lada long kaba lah ba phin pynlait por khnang ha kawei ka sngi na ka bynta kane ka program. Te hadien ba ki la wan nga tharai u president bad ar ngut lai ngut ki dkhot. Ngam da pynshong nong, ngam da pyrkhat than ïa kata ka kyrteng ka seng. Nga shu sngew molo mala te ngam tip ma ka kyrteng dei ba kyrteng hoi ne. Te ma mynta nga tip Young Minds. Kaba don jingmut haduh katta katta. Young Minds Association, haba ki wan kynduh te nga long i Bah Imahe Lapang. Ba i kwah eh na ka liang jong i, ka ïing jong i, bad na ka liang jong ngi ruh kum ka seng, ba phin wan ban unveil ïa u statue jong i. Te nga khlem kyrngah shuh, nga khlem ong da kumwei pat, ngi la buh sngi. Don kawei ka sngi kaba ngi buh, te hynrei ka don ka jingpynkylla na ki daw kiba ym lah kiar. Te ka poi pat mynta ka sngi ha kaba kane ka program ngi la lah ban pyndep. Khublei shihajar nguh ïa phi ki Young Minds jong kane ka Ri Thor kaba ïeit ka jong ngi, kaba ngi ju ong ka ri kaba tuid ka dud bad ka ngam. Ka Meghalaya ka long kumne kumba ka long dei namar ka dud bad ka ngap jong ka them ri kawei baroh kawei. Ngi dei ban sngewkhlaiñ, ngi dei ban sngewtynnat ïa kata. Bad ruh ngin nang ïai kyntiew ïa ka nam kaba iwbih jong kane ka district ka jong ngi. Khublei shihajar nguh Ma Lapang, i kong, ki khun, ki ksiew, ki bahaïing, ki bahasem baroh. Bad nga sngew ban ong ba nga dei ban salute ïa ka Ri Bhoi District baroh kawei, kaba dei lyngba jong kane ka jaka ba phi pynmih ïa u riewkhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad u riewkhraw jong ka jylla. Tang ba phin tip khyndiat, nga join ïa ka politics ha u snem 2000. Bad ki coach kiba pawnam na ka bynta jong nga ha kata ka por ki dei i Ma Ripple bad i Ma Lapang. I Ma Lapang, nga bud dien ïa i Ma Ripple bam kwai ha dwar U Blei. Bad kine ki rangbah, ki nongïalam kiba satar jong ka jylla ka jong ngi, ki la ai training, nga tharai ym shuh tang ïa nga. Mynta i Ma Lapang i pynmih ïa kine ki arngut ki soh shaduna, u Bah Miracle Bor bad u Bah Charles, ba kin bud dien ïa ki kam kiba dang sah. Khublei shihajar nguh Ri Bhoi District ba phi la pynmih ïa une u rangbah jong ka jylla ka jong ngi. Na kata ka daw nga sngew ban ong ka burom ka jingnguh nga ai sha utei u nongbuh nongthaw, lei nongbuh nongthaw jong ngi, uba la sei ïa i Ma Lapang na kato ka ïing kaba ngi la ïohsngew ryngkat bad ruh ki kam ba kiba i la trei, ai ba kin ïai tur ha kine ki por, ki snem, ki sngi, ki aïom bad ka pateng ka ban wan, khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban pynïoh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Khublei shihajar nguh ïa ki seng bhalang baroh kiba ïatrei ryngkat ryngkat bad kane ka association. Khublei shihajar nguh ïa ki nongsynshar shnong baroh kiba ïa ai mynsiem bad kiba ïatrei lang na ka bynta kane ka kam. Kumjuh ruh ïa ki balang kiba pher bapher, ki nongkitkam balang, i pastor Pamshong iba la pynkyntang mynne shuwa ba ngin unveil ïa utei u mot sah jingkynmaw jong i Ma Lapang. Ngin ïa duwai ba i Ma Lapang kin nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Teng teng ha kane ka juk kaba mynta don ka jingïasngewthuh bakla. Namar ha ka kyrteng ka jaitbynriew, teng teng ngi sngew ba kine ki riewriem, ki leaders ki jong ngi, ki khlem ai ei ei ka contribution. Nga kwah ban phah ïa ka message sha baroh jong kane ka generation kaba ngi don. Ngim dei ban klet. Dei kine ki riew rangbah, ki riew shampang kiba la pynïoh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi long kumne kumba ngi long mynta. Nga ju kren bad nga ïai pynkynmaw bad nga ïai kren khamtam ïa ki khun samla jong ngi. Ngim dei ban shah ïalam bakla ban ong ba kata ka jaitbynriew jong ngi ha Kmie ka Riang. Kam dei kumta. Ka jaitbynriew jong ngi ka ïeng ha u pillar uba skhem tam hapoh ka jingïalam ki nongïalam kiba la leit noh bad kiba dang don mynta. Ka jingphla shen mynsiem jong i Ma Lapang kaba ong, i mei jong nga i ong kam lei lei. Shakri ha kano kano ka dur ka sur kaba phi long, tang ba phi dei ban ïakjan bad U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba shai ka daw. Ngi ki nongïalam ha kane ka juk kaba mynta, nga sngew ban ong, u paia uba skhem tam ïa ngi dei ka jingïalam jong utei uba ngi jong. Na kata ka daw ngam ju pynduh mynsiem ïa ki khun samla. Namar nga ong ïa phi ngi long emotional palat. Ïa kren ïa ka manu jaitbynriew. Nga ong haba ngi jied jaitbynriew, ngin dem khohsiew khroo ha ka temple jong utei uba la jrong. Kaba nga sngewtynnat shibun eh ban ïohi ïa une u statue jong i Ma Lapang. Khublei shihajar nguh ïa phi ki Young Minds Association. Phi jied ïa kane ka jaka. Nga nang pyrkhat trai hajan madan football, lane hajan DC office, lane hajan ban buh maw lehse hangtei sha kitei ki thaiñ jong ka Circuit House. Hynrei ki buh ha kane ka jaka kaba ngi ong ka temple, ka jaka kyntang jong ka jabieng ka Ri Bhoi baroh kawei. Kata ka dei ka kam. Bad ka dei ka nuksa kaba khraw. Ai ba ki khynnah ki khun samla jong ngi kiba rung ha kane ka campus, kaba nyngkong kin ïohi ïa ka dur jong i Ma Lapang. Kaba ar kin ïohi ïa ka history lyngkot ka jingim jong i Ma Lapang. Bad kaba lai kin ïohi ba ka don ka thong kaba ka generation kaban wan kan hap ban pyndep bad ban ïai pyndep na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Kata kaba nga kwah ban ïa share, ban ïa ai jingmut lang ha kane ka por. Bad to ngin kynmaw lang kum ka jaitbynriew baroh kawei, ngin ïa buh jingduwai kaba kyrpang ha la ki jong ki jong ki jingngeit ki jong ngi, ha la ki jong ki jong ki bynta, ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla ka jong ngi. Namar ha kane ka juk kaba mynta ngi nang tang ban bei, tang ban draw dorbula. Nga tharai ïa nga lei duli ka dorbula. Lada don ki seng kiba snam wat, nang shu snam wat. Ba mi ka reng, mi ka lum, mi ka reng. Nga mut ban khot ha kane ka por ban ong tang kawei. Kam lei lei criticize, beiñ, pyni ïa ka jingbakla. Tang ba wat ju thaw dur bula. Khublei Ma Lapang, khublei kong, khublei shi hajar nguh. Ai ba une u mot jong ka jingsah jingkynmaw kan ym dei tang ïa ka Ri Bhoi, hynrei kan dei ïa ka jaitbynriew jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh. Khublei ïa phi shi hajar nguh. Te dei ba ngi kren shaphang kane ka jingithuh, ka recognition ïa kiei kiei kaba ngi leh ka long kaba kongsan ha ka. Ka jingnoh synñiang ka jong i Ma Heh Lapang ïa ka Nongpoh constituency, kaba kynthup constituency Nongpoh, Oren, ïa ka Umsning bad kumta kumta, ïa ka Ri Bhoi, ïa ka jylla Meghalaya, ïa ka North East baroh kawei bad ïa ka ri baroh kawei. I la don ka contribution ha kiba bun ki bynta. Bad ngam bakla ban ong ba dei na ka daw jong ki jingnoh synñiang ki jong ki ba la lah ban pyndon burom. Kane ka dei ka jingsdang, ka dei ka jingsdang. Ka jingpyndon burom ïa ki ha ka jingïaid jong ki, ka jong ki, ha ka jingnoh jong ka met. U Blei u la kyrkhu kyrpang. Ñiar ba kin shem ki rangbah ki longkmie ha kata kaba akot kat kata jong phi. Ba ki dang lah, phi ki shkor phi dang ïohsngew, ki khmat ka ïit phi dang teng khat haba donkam, ban ïa khublei kti phi dang lah, ban ïa shongkai ban ïa kren phi dang lah, ha kane ka rta phi dei shisha u riew rangbah uba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa phi. Dei na kata ka daw na ka liang jong nga hi shimet ha kane ka por, haba ngi ïeng ha kane ka jaka, ba ki riew rangbah ne shakhmat ki la kren, ngim ju klet ïa phi. Namar ba nga nga long kumne kumba nga long ruh, nga dei hi lyngba jong phi. Ha ki snem kiba kham mynshuwa ngi kynmaw ïa ka contribution kaba phi pynleh. Ha u snem 1988, ban wan ban plie paidbah ïa ka Umden PHC kum u khynnah skul ha katu ka por, phi wan lang bad i Chief Minister ha katu ka por, i dei i Late Purno A Sangma. Phi long kum u Symbud Myntri Rangbah ha katu ka por. Te kum u khynnah skul ha katu ka por, i skul ha Saint Joseph ME School, ha Umden. Bad ngi ïeng na u lain ban ïa thap kti haba phi ïaid lynti ma phi ban plie ïa ka hospital, ka PHC ha Umden. Ha kito ki por nga kynmaw kum u khynnah rit ïa ka personality ka jong phi, ïa ka rukom kren ka jong phi, kaba ngi sdang ban ïoh mynsiem na ka liang jong nga shimet kum u leader. Ngam pat da tip than kum khynnah skul, ngam pat da sngewthuh bha ïa ka politics bad kumta ter ter. Bad nga nang kynmaw ha phyllaw jong ka hospital, u Ym dei u don uwei u dieng u thung man tu ka sngi. U tang don hangne u heh mynta tu por. Mynshem hospital ym dei hangne u thung man tu por. Ngi kynmaw ba pli hospital leh thung ding snem. U tang don tu mynta. U la san la kham tymmen da nang heh u ki su tu ding. Te ka long mynta. Te ha ki jingïaid lynti ter ter kumtu, personally, hadien katu, da ym don ïa shuh. But nga kynmaw ha u snem 1993 phi rem ïa ka election. Hadien ba phi la ai ïa ka Ri Bhoi District. Nga tharai kiti ki jingtynjuh ki jong U Blei. Jingtynjuh ki jong U Blei. Phi mad ïa ka jingrem election. Te hynrei kaei kaba sngewtynnat ïa ka second inning ka jong phi, na ka liang jong nga nga don mynta bad phi ha ka second inning ka jong phi mynta. Ha ka first inning ngam don mynta, namar nga dang rit dang khynnah. Ngi shu ïohsngew ka history ba ki ïathuh. I pa ne ba ïathuh, i ba hi, i ba sem, i ba san, ki rangbah, ki ba ju don. Bad ngi ryngkat ryngkat mynne Bah Phlai khyndiat i don, tharai Bah Phlai shu khynnah, Bah S D Matong, i riewtymmen ba don, i don shu, i shu khynnah. Shaphang ki contribution ki jong phi, ka jinglong ka jong phi. Bad kumta ter ter. Ngi la sdang ban ïoh ban contribute bad phi ka dei ha u snem 1998 shaneng ba phi jop biang ha ka second inning ka jong phi ha katu ka por. Kaba kat kane ka longrynieng phi la ai ïa nga. Nga la dep kynduh teng ïa phi shisien ban kren ïa kata, ngan ym ong ei ei hangne. Kaba na ka liang ka jong nga ruh nga pyni ka dak ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi. 10 tylli ki bnai ngin da long MLA. Jingïaid lynti kaba khyndiat eh, kaba ngim pat lah leh ban leh ei ei na ka bynta jong phi. Hynrei nga sngewnguh shikatdei eh ïa ka jingleh bha jong ka Young Minds. Ka la poi kynmaw bad poi pyrkhat ban pynlong ïa kane ka sngi kumne kumba ka long ha kane ka por kaba mynta. Te khyndiat, kren shuh shibun, haba nga don ha kane ka sngi ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka jingthoh ha ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba u Moses la pynshong ïa u ha ka shap, ka por ba u dang rit. La buh ha ka wah, ha ka wah Nile, Nile River. Bad haba ka khun ka jong u Pharaoh ka la lap. Bad ha ka por kaba ka la lap, ka la ong ba na ka um nga la sei ïa u. Na ka um nga la sei ïa u. Hynrei sngewkmen ba uta u briew uba na ka um la sei ïa u, u la long u nongïalam bakhraw jong ki Israel. Ka pynkynmaw ïa nga ïa u Joseph. Ba ki hynmen jong u kiba la bret ïa u Joseph hapoh thliew. Hynrei na ka thliew U Blei u la sei ïa u, u long u Prime Minister ha ri nongwei. Te nga sngew sarong haduh katta katta ba kum nongshong shnong jong ka Dong Ri Bhoi bad u para nongshong shnong bad i Maheh Lapang na ka shnong Nongjri, ba U Blei u la sei ïa phi Maheh na ka jinglong khynnah nongap mynsiem ban long Chief Minister jong ka jylla jong ngi, ban long nongïalam ba rangbah jong ngi, ban long kpa jong ka Dong Ri Bhoi ka jong ngi. Te namar kata kane ka pynkynmaw ruh ïa ngi, wat lada ngi dei ban ïaid shibun ki jingeh ka jingim, hynrei ka nuksa kaba phi ai ïa ngi ka la biang palat eh na ka bynta jong ngi ba ngin mih shakhmat ban trei na ka bynta ka Dong Ri Bhoi bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga Maheh, nga ai ka jingkitbok kitbok kitrwiang ïa phi ba U Blei un don ryngkat bad phi, U Blei un kyrkhu, un ai ïa phi ka jingkoit ka jingkhiah. Bad ngi da duwai ruh ba U Blei un pynsah ïa phi, un ai shuh shuh ïa phi ka rta kaba jrong ba ngin nang ïohi ïa phi. Bad kumjuh ruh na ka bynta i Nia, Blei shibun ïa i Nia ïa phi ruh. Blei un don ryngkat bad phi bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Kata dei kine ki ktien ba khyndiat, un kren shibun. U Blei un don ryngkat ïa phi Maheh. Bad kumjuh ruh nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka Young Minds hi baroh kawei. Ki kam kiba bha ba ka Young Minds ka la leh ym tang mynta ka sngi, hynrei ha ka constituency ka jong nga ruh kiba bun ki kam isynei kiba na ka liang jong u President Bah Isynei lem bad ka team ka jong phi, phi la leh hapoh ka constituency. Blei shibun eh ïa ki kam kiba bha ka jong phi. Ngi duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi ba phin nang lah ban trei kham bha na ka bynta ka Ri Bhoi District bad na ka bynta ka jylla jong ngi baroh kawei. Tang dei kine ki ktien ba khyndiat, nga ai khublei. Sa shisien pat, to U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat phi baroh. Im slem Maheh, im slem Nia, U Blei un don ryngkat ïa phi baroh. Khublei shibun. Ryntih hapoh ka district, ha kane ka shatri, ha kane ka seng kaba la seng, la suit, la shor da ka liang jong i Maheh D D Lapang. Bad ngam shym la kut ka jingïadei jong kane ka seng bad na ka liang jong i Maheh, hynrei shibun ka jingkyrshan ngi la ïoh. Nga la kynmaw ha ki snem kiba nga la long khynnah, ha ka por ba ma heh nga dei Chief Minister ba don burom jong kane ka jylla, nga la shah kem ha lynti syngkien tang na ki daw kiba rit ba ria. Bad nga kynmaw ruh haba nga rung hapoh ka main secretariat, nga don ka jingeh kaba mad, ynda ba nga ong ban ïakren ïa ma heh, ka mut ka don jingeh shuh ïa nga ha kata ka jaka kaba nga thymmai. Nga la kwah ban ïakynduh ïa ma heh D.D. Lapang naduh por ba nga long skul. Ha u snem 1999 nga la shong klas 6. Ba nga kynmaw ba baroh ki shad kmen hapoh Nongpoh ban ïoh ïa ka district ha u snem 99. Ba naduh kita ki snem ka la pynlong ïa nga 99 ba nga nang sangeh tip ïa ki nongïalam kiba shabar ba nga kwah ban ïakynduh. Nga la shim la ïoh lad, nga la im hapoh hostel, nga la mih na hostel ha u snem 2002, ba la don ki riewrangbah kiba la long ïa nga ban ïakynduh ïa u ma heh. Bad haduh mynta ka nang sah u mot ha ka jingim jong nga ïa ka first time kaba nga ïakynduh ïa i ha i sah jong i ban ïakren kam. Bad naduh ka sngi nga long fan ma heh jong i, hynrei ngim don pat ka jingïatrei ha kaba ïadei bad ki kam. Nga kynmaw ba nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw ha ka snem 2008, kaba na ka liang jong i ma heh i la khot ïa ngi ka Ri Bhoi Youth Federation hapoh ka jingïalam ba stad jong u Bah Banhoi Makdoh, u nongïalam barim jong ngi. Long ba haduh katno men ïa shong wai ha ka ri lajong. Ngim shym la don ki office jong lajong. Bad ma heh 2008 i la ong ba ïa sdang noh ban pyrkhat ban shna noh ïa ka ïing, ïa ka nongrim ba kan long ka nongrim ka jong me kum ki nongïalam jong ka seng. Men don noh ka ïing jong lajong, men don noh ka jaka jong lajong. Bad lyngba kata ka jingai jingmut ngi la rai ban buh mawnongrim noh ban tei noh ïa ka ïing jong lajong jong ka seng. Bad naduh ïa i snem ka jingïalam jong ki nongïalam barim ngi la pyrkhat tang ban shna ïa ki office naduh snem 2008. Bad hadien katto katne snem pat ngi la sdang ban pynïaid ïa ka office ka jong ngi. Bad ma heh ngi ong ïa phi ba ngi la lah ban pyndep noh pat ïa ka office jong ka seng kaba kumba phi la khmih ba na ka liang ka RBF kan don noh. Ngim lah ban klet, ka dei ka jingai kaba nyngkong eh ban tei ïa ka office ka dei na ka liang jong ma heh. Ha katei ka sien bapli ban buh ïa mawnongrim i la noh synñiang ïa ngi ka pisa kaba heh. Ha ka seng ka jong ngi ngim shym la ïoh kat kata ka pisa. Ngam lah ban ong katno kata namar kam long kaba bha ha kane ka jaka kaba mynta. Kane katei ka jingai ka la pyntyllun ïa ka seng ban pyrkhat kumno ba ngin shna ïa kane ka office. Bad mynta ma heh ngi la lah ban pyndep pat ïa kata. Ka dei ka matti kaba ka Young Minds ka la pyrkhat ban buh ïa u statue jong ma heh. Ka la dei shisha jong ngi ban pyrkhat namar ngi ngi dei ki khun samla hapoh Ri Bhoi District kiba ngi peit bad ngi ïohi ïa ka jingïaid jong ma heh. Bad kane ka seng ka la thung na ka liang jong ma heh ka D.D. Lapang, kumno ka pyrkhat, ka pyrkhat pat na ka liang ka Young Minds. Ngi don ka jingeh namar ka thong ha nga kum nongïalam ba la ong ba lada buh u mawnongrim kumno kam ïeng pat kata ka office. Hadien ka ngi kynduh ïa u Bah Isynei hi, i la ong ba ngi don jingthmu ban shna noh ïa u mot jong ma heh Dr. D.D. Lapang. Kumno ba phi ai jingmut halor kane ka mat? Nga la kwah ha la ka dohnud ban pyrshah ïa ka jingmut kaba bha jong u Bah Isynei hi, hynrei nga ai ka jingïaroh na pdeng kiba bun, na pdeng kiba bun ki nongïalam hapoh ka Ri Bhoi District kiba la long briew man briew ha ka jingim ka jong ki, ka la dei ka matti ka jong ki ban pyrkhat ïa ka jingmut jingpyrkhat ba mih ha u Bah Isynei hi. Kim don spah, kim don hajar. Tang ba ki dei ki khun samla who are rich at heart, not rich with money. Ki riewspah ha ka mynsiem, ki dei kiba duk sngewdang kiba don ha kane ka kynhun. Bad kaba sngewthiang ban ïathuh ïa phi ka long, ki dei pat kiba sngewbang ban leh ai jingïarap ïa kiwei pat kiba dang kham duk. Kata ka dei ka ïong mai. Ki la leh shibun ki program kiba don burom bad kiba dei ba ïaroh ha kane ka dong ba ïeit jong ngi. Ki jingïarap ïa ki longïing kiba duk, ki jingïarap ha ka pang ka shitom. Bad ngam ju lah ban mutdur ba kane ka group of Ïong Mines ka la lah ban buh ar tylli ki ambulance ban kit ei ïa kiba pang bad kiba ïap. Thumbs up for the Ïong Mines. Bad ka dei kane ka association, ka group of Ïong Mines, kaba hadien ba ngi la buh ha ka tarajur ïa baroh na ki leaders of all the tall men and tall women in the district, kaba la lap ba Doctor D D Lapang is the tallest among all. Ym dei ba i dei Doctor D D Lapang, ym dei namar ba i la long Chief Minister la san sien, ym dei ba i dei Chief Advisor jong ka Government of Meghalaya. Ngi la buh ha ka tarajur ïa kita ki longrynieng baroh khoit. Ngi la base socially. Mano na pdeng ki nongïalam kiba la leh bad kiba la khamtam. I Doctor D D Lapang naduh ba i dang trei ha ka office jong Deputy Inspector of School mynshuwa, i la ïoh ban ïarap ïa kiba duk, kiba kyrduh, kiba donkam, kiba wan na kane ka them Ri Bhoi. I la sdang ïa social activities, social contribution. Doctor D D Lapang, ngi ïohi ïa ka dur ka jong i, ngi ïohi ïa ka dur khmat ka jong i, ngi ïohi ïa ka rynïeng ka jong i. Khnang ba ka lawei kaban sa wan kan ïohi ba kumno Doctor D D Lapang ka la pynpyrkhat ba ngin ïa thaw noh da u statue jong i. It is a rare occasion ba ngi ïohi ïa u statue jong u briew uba dang im. He is the only one who got that opportunity. Ñiar ba ngin lap ïa ka statue jong uno uno u briew ba dang im, ngi shait kynmaw ban thaw ïa u statue ynda ka la ïap da ki phew snem shadien jong ngi. God bless you, Maheh, for this. Dei kane kaba la pynlong ïa ka Ïong Mine ruh ba kan pyrkhat ïa kane ka burom, ïa ka contribution, ïa ka support kaba i la ai. Ym dei tang ïa ka Ri Bhoi District, ïa ka jylla. Ym dei tang ïa ka jylla, ngam bakla ban ong. He is the national figure. Ha ka por ba i dang long active in politics and young in age. Na ei ngin ïoh ba kum u nongïalam, dei namar kata ka daw ka pynlong ïa ka Ïong Mine ban thaw ïa kane ka dur. Ngi ïoh ban unveil mynta ka sngi, ka pateng kaban sa wan kan ïohi ïa ka dur. Hooid, ka dei kumba ong i pastor mynne, ka dei kaba la thaw da ka kti briew. Ïa kaei kaba la thaw da U Blei, ha ngi kiba la san, ngi la tip katai ka dur jong D D Lapang. Tang ba ïa katai ka pateng kaban sa wan kin ym ïohi, na kata ka daw ngi hap ban shna ïa ka. Ngi hap ban shna da ka kti briew. The real statue of Doctor D D Lapang still lies in the heart, in the mind, and in the soul of Ri Bhoi District. Te ngam don ei ei ban ong ban kren ïa kane ka por. Nga dap da ka jingsngewkynduh ha ka mynsiem, namar ba ngi la miss ïa Doctor D D Lapang ha kiba bun ki occasion namar ki jinglong tymmen jong i. Ngi la miss ïa i ha ka sports. U dei u nongseng jong ka Ri Bhoi District Sport Association. U dei u nongseng jong ka Ri Bhoi Dorbar. Nga dei u General Secretary haduh mynta jong ka Ri Bhoi Dorbar. I'm very thankful ba ha ka rta jong nga nga ïoh ban ïatrei bad i ba dei kum Chief Advisor jong ka Ri Bhoi Dorbar. Nga ïoh ban ïatrei lang kum Senior Vice President ha ka Ri Bhoi District Sport Association. Khublei shibun Maheh. Ym dei tang ba phi la contribute ïa ka Ri Bhoi personally ïa nga. You are my mentor. Ïa kane ngam lah ban siew lano lano ruh. Ïa ka nam, ka contribution, ïa ka burom bad ka kyrteng jong phi. Ngam don kyntien ban kren da kumwei pat. Tang shi kyntien ngan ong, God bless you from now and forever. May you live long. Bad ha kine ki snem kiba dang im, namar ngim lah ban tip ïa ki jingim jong ngi. Ai ba ka kyrteng jong phi kan ym lip bad kan ym dam. Katba dang ïeng u statue ha phyllaw jong ka Ri Bhoi College, ka kyrteng, ka nam, ka burom bad ka longrynieng kaba U Blei u la buh ïa phi ma heh, kan ïaisah, kan ïaineh junom.